Kumshi benta ban ajing pensyai pat ba ahlor ka phang ka shong kha khna ka Village Health Council VHC harengkat ka jinga trilang bat ka dor bar shnong te saw kila penlong da ka jinga lang ajing pensyai hapo ka shnong te saw nong ston West Khasi Hills District. Ya kate ka jinga lang la yo ban penlong ha ka jan me jong ka ar phulai terik risau hapo ka ying dor bar shnong harengkat ka jinga don lang usordar kinong ajing mut na katanat ka koit ka khia ki khon samla ka shnong bat ki we. Hakate ka jingya lang ajing pensyai ka kong Pidalin Nongbri ka badai ka Dolson Health Counselor Civil Hospital Nongston bat ka kong Rubenel Nongsit Lady Health Visitor Civil Hospital Nongston kila long ki kong san ban ajing pensyai halor ka te ka phang. Bat haktin khasi pedeng ji khat ki samlalut lagi so ambe yala jom bisa khat samlalut de kita nama bengi la categorize la dan la ka jom ka stage de hak be dei bakini ki jing long samlalut jong phi the don ka jing changes hakamet deh haka changes hakamet ka jing change ka jing kala haka jing mu jing perkhat ka jing kala haka emnang salang bat ka jing kala ro haka bukum ngau katagi on ki physical ka social ka emotions bat ka mental abang yepet ya ka physical kemut ya ka ai dengan on physical dia ka nu ka badai bat ka met ka jingi ka kom he ka kom san ka growth development ka jingi haka bateng teng yo I bangi change neng yo I ka jinga pher hapeng khilung I bana khandai snam bat ma phi ki bala khat snam nei te ka don lu kata ka jing pher haka ba ka jing mu chim per khat ka jingi kumnu ni per khat ka creative thinking ka idea ka jingi ka ya pher ba tu khna dang wet teng ni ju hapan su thu bala da don pressure ni hap ban don kata ka self control ma ka bangin hap ban control ya la jong ban hap ban em haki khap ki badang kam nong hoon ni lap nong hoon pat haki khap ki badang kam nong em ni hap banang banong em nama ka tin em baru khat ni yo bet ban de ka de yong phi kum no phi la ban le ka de ka shong haka jing snow ko jong phi de kat kan ni ka kabu bangan yo baru ngasih lek terseling iwe teng lain ngosongot ani ngasong syam cita hiya dapat ne mentah pada haka juk ka kejingkran haka juk kat karne ting ngasno komen sibun yakin peniad paki yalalum karne ki adolescence namar ba napden juk phi pada phi pat triang ya ka ka ba phi osngau ani ni me bandai osngau kum phi mentah te franya katan yo dang don tang wei anmut khun tang ba din namar ba ngimtip ni la wat lok kloi ngimtip ya takajing de kamut ba ki khun wa bon ba te ngamut ban ongum ta ba mentah ngini thu yang takatin age pregnancy kumba ngi ong kan ka topik mentah haba ong teen age kamut badang dei ka to kathup ka ba idang keren mai kamut ba kadang dam kan sibun ka jing sam jo kamer la jong lada pun khun no hab ai ba itu khun ro utu khun no ma ban em la jong u habam ya ka jing bam jong pi ya ka jing bam ka bangi bam la divide into two kamet ka bangi dei ban san chua ngen he ngen plung kiseng ki ban he ban chua kanrei ni bu ha to plung usong hi ha kamet jongi bat lalong press kan no brai usong kandai banai te kamut kan no press ya tu kai kiseng di badang lum jong pi ladangi ni armet no ngikit no yuta kamut ba ka both side plung ro undon ka difek ka jing ta ya ka jatia mangi kinopon ro kumjuhi kan don kejikta de kamut la kumno kata ka kapras nem kadai ka badang lum sisa ngaki khon we la punyu snem we la pusau nga ikum ba ngadak bedor ani kina dan khon kini ding ich tia ki ngadak iklum te handrai ki las dangi to we na kono handrai subu kasor kar ngasor kan penong no apoi nama lang tulung te